khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Baroh ki briew haba ki la ïoh ïa ka kam, ki kwah ban trei kham bha, ban kiew ka kyrdan bad ban kiew ka tulop. Hynrei u Bah Pyndap Lang Muksor uba dei na ka shnong Iooksi, u la ïeh noh ïa ka kam pulit ha ka Meghalaya Police 5th Battalion, namar u kwah ban seng da ka jaka ai jinghikai ban long kum ki nongap pahara ban ai kam ïa ki samla. U Bah Pyndap Lang u la rung sha ka kam pulit ha u snem 2008 bad ïeh noh pat ha u snem 2021, da kaba seng ïa ka jaka ai jinghikai kaba la tip kum ka Sub Centre Training Tornado Security Agency, kaba don ha Iooksi, Umdinlin, West Jaintia Hills District, kaba hap ha Mowkaiaw Constituency. Une u samla rangbah u dei u rangïalehkai football jong ka jylla ha u snem 1998 haduh 2008. Hynrei haba u la ïoh ban rung ha ka kam pulit, u la ngat kham bun ki jaka, khamtam ha Ri Lum Garo, ha ka por ba dang khlaiñ bha kawei ka seng lehnoh JNLA. Ban tip kham bniah ïa kane ka jaka ai jinghikai, u Nongsaiñ Hima naduh Shillong u la leit ban ïakynduh kyrpang ïa u Bah Pyndap Muksor ha shnong Iooksi, uba la ïathuh ba ka jingwanrah ïa kane ka jaka ai jinghikai sha Iooksi ka long ban suk ïa ki khynnah ba kin sah beit shi jaka, hynrei da pynlong ha jaka sor kan ktah ïa ki khynnah namar ki hap ban wad ïing wai. U la pynpaw ruh um shym la kular ba hadien ba la dep shah hikai ba ki samla kin ïoh kam beit, hynrei shisien ba ki la ïoh ïa ka wait ha ka kti, kata kaba mut haba ki la ïoh ïa ka syrnod ha ka kti, ka shong ha ka jingstad jong ki ban wad ïa ka kam. Khublei phi baroh ki paidbah kiba ju kyrshan ïa ka channel ka jong ngi u Nongsaiñ Hima. Ngi la mih naduh nangstep naduh Shillong bad ngi la poi hangne ha Iooksi. Ka Iooksi ka hap ha district ïa u. Hap ha ka West Jaintia Hills. West Jaintia Hills, ha. Hap West Jaintia Hills, West Jaintia Hills. Ngi sngewkmen bad kane ka dei ka sien kaba nyngkong ba ngan ïuh kjat hangne ha shnong Iooksi. Na mynta ban ïakynduh kyrpang bad i Bah Pyndap, Pyndap Lang Muksor. Pyndap Lang Muksor. Ïa kaba i dei paralok. Ngi la ïakynduh nyngkong bad phi ha por ba shah thngan Bah Ardent mo. Ha, ha, ha. Ha ka por ba shah thngan Bah Ardent, ha ka por Bah Ardent ba shah thngan hapoh Additional Secretariat ngi ïakynduh bad Bah Pyndap. Ngi sngewtynnat haba ngi ïoh ban ïakren bad i. Bad mynta ngi la ïoh ban ïuh kjat hangne ha jaka training. Kyrteng jong nga ka dei Bah Pyndap Lang Muksor. Hooid. Te ka shnong trai jong nga ka dei hangne Iooksi Umdingling. Hangne ka jaka ba don ka jaka training jong ka Sub Centre Tornado Security Agency, Iooksi Umdingling, West Jaintia Hills. Hooid. Te kane ka jaka kaba wanrah ma nga ha kane ka jaka hangne. Te kaei kaba pynlong ïa nga ba ngan rah lane ba ngan seng ïa kane ka jaka training hangne. Haba nga peit ïa ki khun samla jong ka ri Khasi Jaintia ka jong ngi, ki bym don kam bym don jam. Haba nga peit don kiba dih khor, kiba im ha ka kam kynthei, kam dkait, ka kam dih drok dih bhang. Te haba nga peit ïa ki khun samla ki bym don kam bym don jam. Hooid. Te kaei kaba pynpyrkhat ïa nga, te nga pyrkhat mynshuwa nga trei kum u police battalion jong ka 5th Battalion. Te mynta la duna 3 snem nga la mih napoh ka police battalion. Khyndiat kine ki ktien ïa phi. Hooid. Phi ong phi trei kam pulit, naduh snem katno phi la rung ha kam pulit? Bad snem katno phi la ïeh noh ïa kam pulit? Te nga trei naduh u 2008 nga la trei. Te mynta la duna 3 snem mynta. La dap hi 3 snem une u bnai. Nga la mih napoh ka police battalion. Police battalion. Hooid. Phi duty ha ei ei ki jaka ba ka sorkar ka phah ïa phi ban leit duty? Ki duty mynshuwa, ngi don duty naduh na Trikila, Tura, Williamnagar, Baghmara, Rongjeng, Rongsak, Bajengdoba, Williamnagar, Myndih, Risu, nangta Shillong, nangta Nongstoiñ, ha kylleng hi ka ri. Mut ka kham bun phi ngat ha Ri Lum Garo? Hooid, hooid, hooid. Hato ka por phi ngat ma phi nang khlaiñ bha ka GNLA? Hooid, ka GNLA nang khlaiñ bha. Phi ïathuh story khyndiat phi khlaiñ GNLA, kumno phi leit ïa hato ka por ba ki briew ki, nangta kiba ha ïing ruh ki tieng bha ban phah kam pulit noh, hata ba khamtam lei phi leit sha Ri Lum Garo. Hooid, hooid. Kane kan bun ki briew kiba sheptieng mo. Te na ka liang ka jong ngi, na ka liang ka jong nga shen ba nga la smai. Hooid. La smai nga hun ban ïap na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Hooid. Kata phi. Phi ïeh noh ne, phi shongthait hi ne, kumno ïa kane ka kam pulit? Em ba nga mih hi na kane ka kam. Namar lada nga dang don hapoh service ngam lah ban ïoh ban plie kum kane ka lad ban ai kane ka jinghikai training na ka bynta ki Khasi Jaiñtia lane na ka bynta ka Meghalaya hi baroh kawei. Te hadien ba phi la shongthait ma phi ong, ha u snem katno phi ong phi kynmaw ba phi la ïeh ne kam pulit? Mynta pyrkhat mynta duna 3 snem, naduh 2000, em, em. 2021. 21. Sumut kumta, hooid. Te phi shong, shuwa ba phi shongthait haei ka phi ngat duty khadduh? Oh, nga don duty hapoh Risu Belpara. Te ka mut long phi resign noh ïa kane ka kam long naduh ba sdang phim don mon ban rung kam pulit ne kumno? Em, mynshuwa nga don hi ka mon mo. Nga don hi ka mon, kato ka por, katba nga, ha ka por ba nga dang kwah ban trei kam police lane kam force. Ka mut ha ka por ba nga mareh ruh ngam ïoh mo. Hadien nangta nga trei business, nga trei bun jait ki trei, ki jait jingtrei business, ngam kwah ban ïathuh haduh katta katta shaphang ka business. Ka bang kata ka kam business. Hadien nangta nga mareh kam police, to ka por ba nga dang don, dang ïalehkai football, ngi la long kita ki player, ki player state lane state player. Nga 10 snem nga ïalehkai football, naduh snem 2000, naduh snem 98 haduh u snem 2008. Ha kato ka por nga la ïoh pulit, te nga la join pulit. Te na kata ka daw, hadien katto katne, ka mut haba nga pyrkhat kumno ban leh ban im ja ka jaitbynriew jong ngi lane ki khun samla ki jong ngi, te nga ïeh noh, nga phet noh kato ka por kan. Ïa kane ka jaka training mynno phi sdang seng ïa kane? Balei pynlong ïa phi ba phin seng ïa kane, bad balei phi wanrah shuwa hangne hapoh Iooksi? Nga wanrah ïa kane ka training center hangne Iooksi teng teng mo. Shu mut, lada nga buh ïa ka hapoh sor, bun ki jinglut, ki khynnah ki hap sah ïing wai, hap pynlut ka bai bam, hap pynlut na dong shi dong. Tang ba hangne pat, ka mut lada ki siew, da ki jingsiew ruh malu mala, shisien siew, ka mut ngin ai ka bam, ngin ai ka jaka sah, ka hostel, ngin ai ka jingbam, ngin ai ka training, ngin ai ka tracksuit, shu mut kumta. Kane ka Iooksi ka jngai kumba katno kilometer ne na Jowai? Na Jowai 46 kilometer. 46 kilometer. Phi ong naduh snem katno phi la sdang ban seng ïa kane? Naduh snem 2021. La katno batch, katno ngut ïa ki samla ba phi la ai training? Mynta haduh mynta la poi sha ki 12 batch. Kumba katno ngut ïa ki samla kynthei shynrang phi la ïoh ban ai training? Kita te ngim lah ban ong haduh katta katta namar ba don teng teng ha ka shi batch 70. 70 tam, 60, teng teng 50 tam, shu mut kumta ter ter. Ym lah ban ong haduh katta katta. La ïaid katno snem phi ong? Katno snem phi ïaid? 3 snem, mynta u bnai ka dap 3 snem. Mynta u bnai mo, dap 3 snem. Katno bnai ei phi ai training ïa kine ki? 2 bnai. 2 bnai ka mut ka course jong ka, ka basic training ka long 45 sngi, lane 45 days. Kum kiei ki training ba phi shu batai malu mala? Ki training, ngi hangne ngi ai kum ka basic training naduh ka Bishram Sabdhan, Piche Mor, Daine Mor, Samne Sliu, Daine Sliu, Baye Sliu, Khuli Line Chol, nangta dur ka domtol, test ka domtol, kumno ban rung hapoh office, shuwa ban rung kumno ngi dei ban pan, discipline me ai kam insar. Shu mut ngi dei ban respect, ngi dei ban salute, hadien ba ngi la rung ruh, hadien shuwa ba ngin mih ngi dei ban respect, ngi dei ban salute, ngi dei ban ong thank you sir lane jai Hind sir. Mano ba phi hikai hi ma phi ne don nonghikai ne phi la buh nonghikai? Em, ki nonghikai mynshuwa, mynshuwa ngi hikai ma ngi hi, mynta ngi mut ngi la thung kine ki nonghikai naduh i Ïewluti Pakma, i Ferduna Dina Muksor, nangta bad i Miss Glory Biam, staff office, nangta bad i Yaki Langstang, ita ruh dei staff office, nangta don iwei i Sir W Phawa, ita i dei nongbud lane nongïarap i jong nga kane ta. Naei naei ki ba ki wan training hangne? Naei ki jaka, naei ki shnong ki wan hangne ban training? Hangne dei all Meghalaya, naduh na Nongstoiñ, Nongpoh, Umsning, nangta na Shillong, nangta na kylleng kylleng ki shnong naduh na East Jaintia, West Jaintia, Ri Bhoi, nangta na East Jaintia, West Jaintia baroh. Naduh ki kynthei ki shynrang kiba la dap 18 snem shajrong, nangta kiba la pass ïa ka class 8 pass. Naduh 18 haduh 40 snem ngi pdiang. Kine ki khynnah hadien ba ki la pass training, shu mut, lada la pass training ngi ju ong peit kane ka certificate ba ngi ai phi hadien ba la pass training ngi ai issue ka certificate. Hadien nangta ngi ai issue ka certificate. Kane ka certificate jong ki ka long kum ka wait. Haba ngi don ka wait ngi lah ban wad ki kam ki jam, da lade kito ki bym nang ban wad ki hap ban peit ka status jong nga lane ha por ba don outdoor attachment lane haba don post ngi phah hapoh group jong ka security guard. Down. Up. Down. Up. Te ki la bun em ba la leit training nangne ki la ïoh ban don security hangno ne company ai? Hooid, haduh mynta la bun ki khynnah, da ki hajar ngut ki khynnah kiba la ïoh kam ïoh jam na kane ka jaka training ka jong ngi. Lane na kiwei ki jaka training ruh ka don. Te haba ki phone ïa ngi, ki ong sngewbha ban ïarap, ngi ïarap, shu mut kum ha Jowai, nuksa kum ha Vishal, nangta ICI Bank, nangta ha King Nangbah College, nangta ha Tata Motor, Phramer, nangta Lumshnong, nangta ha Shillong. Hooid, ngi phah, nangta Shillong hangne NEIGRIHMS, nangta Woodland Hospital, nangta ha Rwiang, Nongstoiñ. Kylleng kylleng ki jaka. Ha Shillong shu ai nuksa, ïathuh ïa ngi ha Shillong kum kiei ki jaka ba ki la don kumne ki security jong ki? Oh, la bun ki jaka. Kum ha hospital, Nazareth Hospital. Nazareth ruh ki don jong phi? Hooid, ki don ki jong ngi. Nangta hapoh NEIGRIHMS, nangta hapoh Woodland. Hooid. Nangta bun kine ki hospital kiba pher kiba pher mo. Oh, sngewtynnat ïa ka khubor ka jong phi ba phi. Ngi skhem ba mynta ka sngi ka la kut kane ka training. Ki don kumba katno ngut mynta ka sngi hangne? Mynta ka sngi 55 ngut ki khynnah training, hooid. Ki kynthei bad shynrang, hooid. Kynthei bad shynrang. Down. Up. Down. Phi dang bteng biang ïa kane ka ban ai training ne, kan kut noh mynta ka sngi ne, phi ban kut noh mynta ka sngi ne, phi dang bteng biang ne? Mynta ngi la pynkut ïa kane ka batch kaba hynriew, ngi la pynkut. Ka mut ngin ai form biang mynta, ngin pyllait form biang. Lada ki khynnah ki kwah, lada ki kwah ban training ki lah ban phone ïa nga ruh. Ha u number phone jong nga, ka kyrteng jong nga dei Bah Pyndap Lamoksor, ka number phone 87877892. Ki lah ban phone ha u number jong nga. Lane ki lah ban ïoh information haba ki phone ïa ngi, lada ki kwah form, ka mut ki lah ban phone ïa nga, ngan pynat group ïa ki. Ha ka por ba ki wan training khamtam na Shillong, ki wan beit direct namar ba la jngai. Kiba na Khasi Jaiñtia kiba jan, ka mut ki hap ban wan shim form, ban wan submit ïa ki document ki jong ki. Down. Up. Down. हो गया। अपना जगह मिलो। Ki bahaïing hasem hashwa ba kin wan ki kylli kumno? Ma ki bahaïing hasem nyngkong ïa ki kylli shuwa ïa phi ka long kumno, ka shngaiñ em, ka thiah ka dem, ka leit ka wan, khamtam leit sa jngai mo, ka shane sha Iooksi. Kaei ka jingmut jong phi na ki bahaïing? Te bunsien hi ki kmie ki kpa jong ki khynnah mo, ki wan ki shait ong kaba nyngkong ong ka sir, u khun jong nga u kwah training, lane ka khun jong nga ka kwah training. Ki ïoh ne em ïa ka kam? Kata nyngkong hi. Ki shait kylli bha ïa nga, sir, ïoh ne em ïa ka kam? Lada ki ïoh, ka mut ngin wan training. Lada kim ïoh kam, ka mut ngim lah ban wan training. Kata kato ka jingkylli kaba ha khmat tam. Te kawei na ka liang jong nga kumno ngan jubab, nga ong beit, beit shane. Haba phi wan, phi leh kano kano ka kam, wat nym tharai sniew ïa kaba shakhmat. Wat nym mutdur sniew, wat nym tharai sniew. Ngim long ban tharai sniew. Te nga na ka liang jong nga ngam nud ban kular, ngam lah ban kular hi. Shu mut, la bun ki khynnah ba la ïoh kam tang ba ngam lah ban kular. Kawei phi, kawei haba ngi ïoh kam ha Shillong, teng teng haba don jaka sah ki ai shu mut da ki dor kiba 6000 shi bnai. Don bad jaka sah, bad jaka bam, teng teng ki, oh, la rit palat. Te ba la ïoh pat 12,000, 14, 15,000, ki ai tang ka jaka sah ka bam hap khreh, ki teng teng ki ong ani la saat palat ka ïing wai. Te shu mut mynta ruh dang don ki post kiba lait mo. Tang ba haba ngi advertise pat na ki liang ki khynnah, ki wad ïa ki daw, la la ki jong ki daw mo. Ki ong, oh, peit sir ba ong ngim don jaka sah. Haba don jaka sah, oh, ka rit ka jingsiew. Kata. Te nga ong beit na ka liang ka jong nga, lada ki kwah, kat shaba ki kwah, ka mut ngi na ka liang jong ngi, ngi trei shitom, ngi pyrkhat kumno ban ïoh kam ïoh jam ki khynnah jong ngi. Ngam don kum kata ka jingthmu ba nga leh bha kumne, ba nga shakri paidbah, ba nga ai kum kane ka jait training na ka bynta ban ngan ïakhun election lane ban wan sha ka politik mo. Kato ka 2019 nga mut ban, na ka liang ka shnong la ka la rai ba kan ong ba ngan ïa contest election MDC mo. Na ka daw ba i mei la khlad tang san hynriew bnai, te ki bahaïing hasem ruh ki ong mo, ki ong na ka liang ka jong ngi, ngi ïohi ba phi la leh bha ha ka ïing ka sem. Te lada phi dang shah ka lad, te sngewbha ban dang peit mo, lada dang don ka lad, sa peit noh ha kiwei ki snem lane ha kiwei ki por. Te na kata ka daw, hadien kato nga pyrkhat, pyrkhat, pyrkhat kawei. Haba ngi rung sha ka kam politik, ka mut ngim dei phi ban, aïu, ban ong noh kumno. Haba ngi kwah ban rung sha ka kam politik, ngim dei ban rah kum kine ki jait training. Lane ngim, nga na ka liang ka jong nga, nga haduh mynta ngam pat don kano kano ka jingpyrkhat mo, ba ngan rung sha ka kam politik. Te nga lada u paidbah mo, kumno u sngew, kumno ïa kata kan sa, ka kam kan sa batai kata. Ngam lah ban ong. Nga kynmaw sah ïa phi por ba interview phi, phi nang ma kren Garo. Phi kren Garo ruh, phi nang ma kren Garo. Long ki hikai ïa phi ban kren Garo noh ne, ha ka por ne phi kumno phi nang ban kren Garo, phi sah. Ka por ba nga dang don shapoh Garo, ngi shait ïakren bha ka ktien Garo mo. Garo ju kylli bha ïa nga. Bah Muksor, na ada Garo ma siam mo, nga dei Garo man ja, nga la ong bha ngam tip ban kren Garo. Mai dei ki man ja ski bona ayaw. Ki ong kren mo. Khasne, khasne ja mano man gen. Ki ong khyndiat, khyndiat sa tip hadien mo. Khra cha na be, khra cha ada ma si ja ayaw. Nai lehraiñ, lehraiñ ka mut tip he. Ka mut nga na ka liang jong nga ruh nga sngew interest mo. Haba nga don hapoh Garo nga sngew interest pat Garo, lada don hapoh Dkhar nga sngew tynnat ban kren Dkhar, lada nga hapoh, ha ka jaka ba nga don hapoh Khasi nga sngew tynnat Khasi, ha por ba nga don Synteng sngew tynnat. Ba ïakynduh samla ruh sngew kumba dang samla, ba ïakynduh bad ki rangbah ki tymmen nga sngew lah tymmen, haba ïakynduh khynnah ruh nga sngew kum ki khynnah. Nga sngew pynïajuh ïajan bad de. Ngam kwah ban ong, oh, une lah tymmen da ngam sngew tynnat, oh, une dang khynnah ngam sngew tynnat. Ka mut na ka liang jong nga nga all round ka mut. Baroh ki khynnah mut, ki khynnah ki rangbah baroh nga sngew tynnat. Kine ki khlur phi deng lai tylli, kaei ka kyrdan ka phi long hangne? Kane ka ayu ka rang ba nga bat mynta ka dei kum u camp commander lane training in charge. Camp commander ban peit ïa kine ki camp hangne baroh. Haduh ki jaka sah, ki jaka bam na dong sha dong hangne. Kum u camp commander, ha kajuh ka por ruh dei kum u training in charge ban peit ïa kane ka jaka training hangne. Kumno ka long ka jaka training, donkam ayu, ki khynnah ki donkam ayu, teng teng nga pan jingmut, mar shen poi hangne la ai sopdhan, la wish good evening everybody, lane good afternoon, la kylli, kui kisi ka sok, any problem, kui shabat hei, lada ong, oh, bat, sir, lada ki ong ki dei ban kylli, oh, sir, donkam kata, kata, kata. Te na ka liang jong nga kum u training in charge, nga lah ban ayu. Ka mut, na ka liang jong nga nga lah ban batai ki leh kumta. Kane ka Tornado ka don office headquarter haei, ka dei hangne hi ne? Kane ka Tornado mynta, ka head office jong ka ka don hangne ha Shillong Laitumkhrah. Hangto ha Highway Inn Hotel. Ka mut hangto phi dei kumno bad kato pat de? Oh, kane ka dei lyngba u paralok jong nga, u mynshuwa ka shnong trai na Jowai, u Sir Arnold Lanong. Te ha kajuh ka por ngi ïakren kumta kumta mo ban nga kwah ban wanrah ïa kane ka jaka training. Ong biang, sa peit ma phi sato sa namar phi la don hapoh force, hapoh pulit mynshuwa, phi la nang hi tharai ba kumno ban leh, kumno ban pynïaid. Te na ka liang jong nga, nga pynïadei paralok bad u ka mut ngan rah noh kane ka jaka training. Ka mut ka training ka dei bad ka jong phi, long trai ma phi. Te ka Tornado pat de ka long kumno ban ai kam ne ban kyndait bad agency ban pyndonkam ki company? Ka Tornado kumne mo. Ka Tornado teng teng, ki pass training ki khynnah nangtei napoh Mawïong ruh ka don ka training jong Tornado mo. Teng teng pass training ki khynnah nangtei napoh Tornado, napoh Mawïong. Te ki phone ïa nga, oh sir, don ne em ki, don post ne em, ne don vacancy ne em, don ne em ba lait kam. Te na ka liang jong nga lada don, nga ïarap ïa ki. Te teng teng pat haba la pass ki khynnah nangne pat ki wan pat hangtei office, ki khynnah ki wan submit ki document. Te ka mut ki pan kam nangtei ki ïarap, kumta ngi ïarap kylliang ka ngi trei kylliang kumta. Te ka mut long phi, phi dei trai tang hangne ha Iooksi ne kumno? Hooid. Dei trai hangne ha Iooksi nangta, ka mut ka jingïajan bad ki company kiba pher pher ruh 28, 29 tylli ki company, lane ki agency kiba don mo hapoh kane ka Meghalaya lane hapoh Khasi. Te na ka liang ka jong nga, haba nga pyrkhat ha ka por ba nga sdang ban seng ïa kane ka jaka hangne, shibun ka jinglut mo, ka jinglut ka jingsep bun bha. Te teng teng nga la mut ban kynran dien. Oh, ka sorkar ka shah ïarap ïa phi, la klet. Hooid, hooid, hooid. Sorkar phi la seng ne ka la don ei ka ba. Hooid, kata ka na ka liang u MLA jong i, u MLA jong i. Hooid. O Sir Sungoh. Hooid. Ki ithuh tharai. Ithuh. Sir Sungoh na ka MLA jong i. Jong UDP ka? UDP, hooid. Mawkaiaw. Mawkaiaw, hooid. Na ka liang jong i Sir Sungoh MLA, i la ai ka jingïarap. Nujor K Sungoh, hooid. Nujor Sungoh. Haba nga pan ka jingïarap, ka mut mar shin pan i la ai. Hooid. Te teng teng nga mut ban kynran dien, haba i la ai pat ïa kane ka jingïarap hangne, kane building kaba don hangne, i la ai ka jingïarap hangne. Wat lada kam dap ruh hynrei ka la ai jingkyrmen ïa nga te. Ka la kyrshan ïa phi. Hooid, te na ka liang ka ju, peit na ka liang ki kynthei mynta la shift la ïoh kane building. Nangta ka office hangne ruh la ïoh. Hooid. Nangta ki shynrang pat ki sah kumne. Ha ka por ba don slap, teng teng ki jhieh, teng teng ki shitom. Kata ruh nga ong ki peit. Ka jingïaishah ka don mo. Na ka liang ka jong nga ruh nga trei mon sngewbha. Hooid. Ngam pat don jingïoh, ngam pat don ayu haduh mynta. Na kata ka daw tang nga na ka liang ka jong nga nga kyrpad ïa ka government. Sngewbha ban ïarap ïa kane ka jaka training kaba don ha Iooksi Umdeiñlin, hangne sub center jong ka Tornado Security Agency. Khnang ba na ka liang ka jong nga ruh nga lah ban pyntyllun lane lah ban jam shaphrang na ka bynta ban tyllun ïa kane ka jaka training. Ïoh jingïarap na ka government ka mut na ka liang ka jong nga ruh ngam lah ban ïaid shakhmat lane ban bteng ïa kane ka aïu te. Teng teng nga lah mut ban kynran, teng teng pat nga kwah ban tur shaphrang kata. Haba nga mut ïa kano kano ka kam ngam ju kwah ban kynran dien. Kumta. Ïa kiba nga la ïeh shadien nga la ïeh. Shu mut noh kum ong noh kum ka kam pulit. Kum kam pulit nga la ïeh, ka mut la ïeh. Ngam ju kynmaw shuh. Kumba ong ki ktien nongwei, gone is gone, never return. Ba la leit, la leit. Tang ba haba nga kwah pat ïa kaba shakhmat, ka mut nga kwah ïa kaba shakhmat. Kumta phi. Te trai kumto ka la biang ka jingkren ka jong nga bad phi. Te na ka liang ka jong nga nga ai khublei ïa phi media. Shu mut kum phi jong ka Nongsaiñ Hima mo. Ai khublei ïa phi ba phi wan interview ïa nga hangne. Te khublei shibun ïa ka jingïarap ka jong phi. Sngewbha ba pynsaphriang kane ka kam. La dang don kiba kwah ban wan training mynta ngi dang pyllait ïa ka form. Mynta hi u bnai ngi mut ban sdang ïa kane ka jaka training hangne. Hadien ba bnai November. Hooid, hooid. Mynta u November last week tharai ngi lah ban sdang ïa kane ka program lane ngi lah ban sdang ïa kane ka jaka training kaba don hangne. Te khublei shibun Bah Pyndap Mynsor ïa ka por jong phi, ngin sa kynduh pat kawei. Ha, khublei. Khublei shibun.